Kumno ba phi don doh ïa u? Wan wan ko. Mynta ka step de ngi don kane ka doh thah ba thymmai. Ba bang ban da jepei. Te kano phin shim? Ai no da ka doh thah sniang shi kilo. Ni nga te nga la bna shibun ba shaphang ka doh jong phi. Te phi ai ïa u ma. Te kaei ba pynlong ïa ka ban bang haduh katta katta? Ngan ïathuh ïa phi, phi kong ïa shane ïa, ju don da kita ki jingbiar, kita jingklia, kita ki musli musla. Dei ka jingbang ba phi ïoh da kane ka doh ïa, ka dei na ka jaka thad, na u phuwiong, na ka tdiam, na ka ding, na u pring. Kita kine ïa kong pynbang ïa ka doh. Da sngap ïa kata ba phi batai. Hato kam don ba ka jingktah ha ka koit ka khiah? Ktah? Ha kano rukom? Kam. To wan wan. Shong ati, batai ba ïa nga wan. Peit shane ba. Ka nar ba ngi ju thad ïa ka doh, ka ju sarang. Ba lada ngin pynkhuid bha ïa ka, lada ngi ïoh bam ïa kane ka sarang, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpang kpoh, ne ka jingpang bapher bapher. Bad phi tip, ki khñiang jingpang ruh ki wan boi ha kine ki doh ki khleiñ ba la sah snem, lada ngin pynkhuid bha ïa ka. Ynda ngi la ïoh bam bad ïa kine ki doh, ngi lah ban ïoh pang kino kino ba ngi sa jynjar bad ban sumar hadien habud. Ani o, ïa pa juboi berkhat re kata. Sa kawei ruh ka jingma, ka dei ïa ka khleiñ ba ka la sah hapoh ka ding. Namar ba kine ki thaw carcinogen. Kine ki carcinogen, ki dei kita ki bih ba pynlong ïa ka jingbam pong ne ki cancer hapoh ka met briew. Oh, nga pat de ngam pho ïoh jinghikai de shaphang kata. Te hynrei mynta pat de ba phi la batai, ba phi la pynshai te nga ruh ngi smat ding shang noh ban leh khuid ïa kane ka jaka thad ba kan da sumar tista ïa ka. Ka doh thad hi kam dei kaba bha tam ïa ka met jong ngi, hynrei ngi lah ban bam ïa ka teng teng. Ngi dei ban kynmaw ruh ïa ka jingsniew jong ka doh thad ha ka met jong ngi. Bad ban peit bha ïa kine ki jaka thad, bad ïa ka jaka thad, bad ban thad ïa ka doh ha ka rukom ba biang.